Paralok, ha sngap ngan pynsngew ha phi mynta ïa ka poetry Ka Aïom Shang Sngewbha. La poi ka aïom tlang, aïom ban shang sngewbha. Ka la pynktik jingmut khamtam ïa ki samla. Namar ha jingmutdur la dep ban plan lypa ban ïoh ban ïaleit shang ha kylleng ki jaka. Kiba dang ïaleit skul ki la ïakhih lynga, hamar ba kut exam kin sdang ban wad bylla. Khnang ban dup ïoh pynkhreh bad ban ïoh lum pisa bad la ki paralok ban ïoh leit shang sngewbha. Ki bym leit skul shuh ruh ki minot thop mynta, ki la dur rud hi khait ban shang ka wad bylla. Khamtam ngi kiba duk ha ïing ruh ngi duna. Kumno kin shu nud ban ap na i mei i pa. Hynrei kaba sngewsih kumba ka long mynta, jan man uwei pa uwei shu ud bym ïoh bylla. Imat da kan ïai long kumba ka long mynta, jingkwah leit shang kan kut ha jingmutdur suda. Hynrei ngan shu kyrmen ba kan ym long kumta. Kat jin da poi ka sngi kyrmen ngin ïoh bylla. Wat la ngim ïoh shang jngai, ngin hun noh tang hangta. Haba ngim ïoh ka lad ngin nai da ïatarka. Hynrei kynmaw kane, kawei para samla, hapdeng ka jinglehkmen ngin da pyrkhat lypa. Hooid kam long ba sniew ba ngin leit shang sngewbha, hynrei ngin da sumar ïoh ba kan pynbakla. Te ngan sa kynmaw ba ngin ïaleh kumta, khnang ba kan ym wanrah ka jingsngewsih ïa i mei bad ïa i pa.